kublai phi baro naka DBM and TV ni wanrah phi ki Khubor Niam ka jela jang ka tayau balai hau banai Rymphang hajar pulai kimar ki bakong san hakani ka tayau bala dep kilong sedang ka balong Katolik yakan ayom len bakol penlong procession Eucharist ki Parish Nomensong apa Shillong Mauring Keneng bat omdang lapen ha perdano eka ruby jubilee ka seng samla kliriat Parish pan lapen kutno eka jubilee siar kesnong taiklong ha umsning Parish mentainya pej ki Khubor ki bakhambnya kumbala rakhe hasatlak perthei ka sngi balang ber depe menhaka arpu arteri ku Rymphang hajar pulai hangni ha Archdiocese jongngi ngelayo banya shimbenta ha arteri ki Parish kata ha Parish jowai bar ha Parish nong thamai ha jowai la rakhe bat pendon burom ya kani ka sngi da kabala penong ya mas bakho de Reverend Father Hilarious Lamare ibadai Parish priest ila sneng la kentu ki pa jong blai da kaba ishim ki mat puson na ki jing puli ki badai jong kate ka sngi The one pie shall try to blaze on pea, Nabau long Basbun or Uba Isne. Ubasuki ban bitar or Uba Kerhai Kajing Isne, but Ubang Benu Bonur. A batip lada high bian, but let jam, but e Yakajinka crew Hadian Jogu. Kajing Tarwa, pada Kajing Bam, but Kajing Tarwa, pada Kawain. Ha Divine Savior Parish nong thamai pan ka kunhun jungi kala sakhi ka mas bat ka jingle niam ha ka te ka janmiet bala terwari Reverend Father Jose bala sam ka kten ublei na ka jingpule na ka kita pujowel
kacupule benikom kita kesengi Joel kitab Joel benong ko perlu kakum ka dustur jongi hakapor jimbitar lane jingsausi kin tarno ka softi kum juru haka jimbishar ka dulu jong jisu orang malindo bantarno softi jawalong watar ka softi bantarno ka dunun baleng yade to kalaga mamon what paino shauble what paino shaupa gospel ju Lukas kalenong kasan dat pot kadwe terte wipa arbor kikul ubadu long kopa namal ngade konjopi aino shitten jagas pajar upada ka jingsausi ai arbedo kasih durian bansam tim kata bansam tim itu borokiwan iyo bangdos niam bat kaca pelut kumsan po ja tinggal nagarenda pertasnong kale bale MLA dia baniyo burong MLA ko ako baniyo burong kada kata pelut sibul pesa nangta la kapor bansam tim hajar ko kibri kiwan ende banai kubule MLA kilawan bangdos niam kane kada kito beri boro kilawan bangdo pe jisu bato no apa piai kamisne ai sispa shihajan wat prakashna kakti kadian kamde banti kajigle jum kakti kamon kane gede ke jingkwa jum kubule nanta sagawe jisu apa piduai wat prakashna kumha kane kapor candidate pen election kellen di pertasno kellen pertasno ende uji suong panle jarjar ruka apa kamera kamera kejingkang pelong jindua jarjar apa kamera jompi uble uyoi hang jingle jompi un sasiu burong kane burong dangsa sinjunom habde burong jaga berte tang sipor kane kata uji suong kat pangile kenma borom jaga berte akapor tebriu teplam adngi hapo lugitep ende borom boleh unsai yo sijuno kane kadau hakane kapor len yi kenma borom jisurang dimpena batu bentuai ai tilut bar ke jingtre jisosi jinge jipang jislai boro nagbenta kapor juble enjero Jesus Christ ka Parish nong mensong kala penlong ek procession yu khares ka khat khandai tri Rymphang 8,000 pulai lasdang ek te singi procession ka mas pakhuj ha ka ba ipadar bernat lalu ilalong inong penmenta barang ba ha ka jingdan rengkat ipadar Lawrence nokse ipadar rangba jong ka Parish penthor umkra ipadar Joy ipadar Lucas ibadi assistant parish priest ka nong mensong parish badru kirang ba balang kiba halor pat kipa riewniam jong blai Hakano pai sengi la penlong ek jingat procession ke ba isyam kun bat riu blai bala penyat hi di padar bernat lalu. Sure.
tu Israeli. Phah ini wanrah ya kau Khubor phah nak baduk badang tempat yang tempat jodoh. Wanrah tu Israeli. Melawan bangkot ya nongpeit om yang kiba. Wanrah tu Israeli. Melama pergi pop pabun jangka kentei nomor kala iya sibun ya me. Wanrah tu Israeli. Mem samla kiar banyak langlok bat kyrpad rupok bat nongpeit atrai tu Israeli. Melapar sem ya kalang brot kepala pihak saklan. Mem samla penram ya ke kentei baklim hynrei melapano ya kaha kejitu. Atrai tu Israeli. Melakot ya ustadius bangkala kebangut berdaging kejidin basmai. Kaseng samla Parish Kliriat menha ka khat khandai tarik Rymphang kala penha perdano eka jingrakhi Ruby Jubilee South Nem jo kaseng samla. Hagate kasngi penkut Jubilee la sedang rakamas bakhoi bala terwa da Reverend Father John Barman haka jindan lang ipadar Lesman Nong Tudu padar Yohanes padar George Shining Lingkoi padar Glorious Chulai badru kirang ba balang kiba halor ki presiden ki sekretari jo kaseng samla bat ki para banget. Lasam ka ketinu blade di padar John Barman ibala ai ka sneng ka kraw ya ki khun samla bagin nong kita ki rishot ki paya ki bas kem jong blade bat ban yaine hok ha ka ketinu blade ban im khut ha ka jing im samla. But we as Catholics fail to pray to the Holy Spirit, and that's why we are dilly-dally, shilly-sally, no strength. Pray to the Holy Spirit. Lada play usaha po jongngi. Ngimday ban siya ya kiye kibomday jong ublay banwan haka jingim jongi. Ublay bat kiye kibomlang jongu kimlaban don lang. God and ungodly things cannot exist together. Ublay bat kapo kimlaban don lang. God and sin cannot go together. Nakabenta kipait Israel ka temple Jerusalem kalong kajaka kabakhuitam hakaperte jing riewniam penbeit kiwan nakajingdon uble haka. It came from God's presence. Why is our life holy? Because of God's presence. Haba upolus bakhuit ulaong hakinong korin bakilong ki temple jong uble kimlong kum ki temple. They aren't just like temple. Hynrei ki long ki temple jong uble. Very temple of God. In Matthew 26:26, the Lord says, take and eat, this is my body. He never said this is like my body. So also he says, you are the temple. He never said take and drink, this is like my blood. You are the temple. This is my blood. Kane kalong ka jingmaya jong ka jingisne bat kabor jong uble. Lengba ka baptisma uble ulapen khoi yaki pop jongi bat upen long yangi kibabit ban diang yaw mensim bakhui. Upendap yangi daka jingdon jonguhi bat upen long yangi ki temple balabu kerpang na kabenta jong u. Teng lane pun sin jingsngewtynnad ni long ki temple ba itnad. We sometimes think we are not beautiful temple, but we are the beautiful temple of God. Jingsngewtynnad ba long penban tangkum ukyu kendeu balapait. Hynrei ka bat penlong kuit iaphi kamde ka jingpha jongphi. Deu Jisui. It's Jesus himself in us that makes our life beautiful temple. Ubayarap yangi mankasngi, helping us every day. Banlong ki bakhoit kumba mau ulong ubakhoit. In Matthew 5:48 we hear this. Kublei api komensim bakhoit bapisa hapo jonga. To banlong yanga banga kam ya sirim ya ujisu mendagasngi. Haka gospel padde ujisu uong bangi de ban id ya baro. What yaki nongshun jongi. Para log baid, your friends. Kajingim jong ujisu de kajingim jongi.
Kadbangi dang im, ki jinge ki dang bun, but shibun ki jing penshoy kinwan ban yalam, yang iban im bersha, yaki jing hikai jongu jisu. Ngilong ki temple jongu, but ngidon ka rukom im kabaya per na ki rukom im jong ka perthay. Ka ka jing krau ublay kum ublay jongi. Which God is as great as our God? Haka Psalm 76 uong nongto Psalm uong. Hato ublay un kentayt yangi si junon. Dalele ruem. Hato peni shu yaka jingles bun jong uyangi. Unyay peni yaka jingles bun jong uyangi. Hato ka jingi jongu kalakutno si junom. Dalele ruem. Namarba haka shiti shaki Hebrew 13:18. Katlay katsa katpra lato. Ublay ulong kaju menin menta but junom la junom. Hato ka jingkular jongu kan kutno kan kutno. Hato unklet no yala ka jingisne jongu kan ne si junom. Hato ublay haka jingdom sngew sun shu melong ublay uba lebun ki kampela melapen yaka bor jong me hapdeng ki pait ben riu. Kasangti badon bor jong me kalap pelait lui yaki pait jong me. Kohon men ko parabat ko samla bait. Ujisu long try tang nakabenta ki riu babha. Kajingid jongu ruka pliwang nakabenta ki basniu. Uduay nakabenta ki nongpeit yakiwe kopa tomap yaki namarba kimtip yaki kabakile. Kokenrato hikai yanga banduay nakabenta kito kiba lale bakla yanga. But ru nakabenta ka jingkala bamut. Jong kitoki balap penmong bat penjanjar yakiwe hakane kaperthe. Hado Jisu udawa palat nanga klem da berkat pa. Ukmi lenti iaphi bat ianga. Bangi day banlong kalane ukhun ba itat min sim jongu. Ubalathaw hakadur kadar jongu. Bangin long ki babha yaki hinmen ki parajangi. Badru yaki nongshun bat ki nongpenshitom jongngi. Kajingsuk nga iaphi. Kajingsuk jonga nga iaphi. Wat peit yaki pop jongngi. Hynrei yak jingate jong kapalang jongme. Bat haka jingspun jongme. To ay haka yaka jingsuk bat ka jingeteli kawe katkum kamon jongme. Mame uba imbat uba sanshar junom la junom. Kajingsuk utray kandon baraboreng ka bat pi. Dongin ay terwa yakada kajingsuk iwe ha iwe pa. Peace be. Hak mi ukun lang bro jong ublay.
hap miu bakit no ya ki pop jong ka perthe sup kito ya ki bala khot shaka jing khawai jong khun lambro Menhaka khat khandai tari Rymphang la penha perdano eka jubili ksiar joka balang paiklong ka bahab haka Parish umsning. Hakate ka singi la penmentai ka mas pakho the Reverend Father THUP di Parish priest baladon rengkat lang i Father Lawrence Karluki ibadai assistant Parish priest. La penshit pensngan ya ketika singi balaya lam jingrwa di kwah ka umsat sning. La penkut no eka jubili ksiar basan posnem da ka jingmane sakramen bakho tam kaduan. Perhadian ke jingmani sakramen, lapen hiar don burom ya lama jubili dari Reverend Father THUP, haka jingsa hilang kirang ba balang ke Parish bat kipat riunget jong ublei. Yes, gongo yo play hagan nga sngi gaba kraw gaba nirakhe ya gan nga jubilee ksiar ka jingdap san posnem jong ga jingwan ka jingaj hagan nga balang kumba pila yo sngo na ka history langkot jong gane bala penpena hangi bala pule hangi da ba staining nombri ilayo i ya ki mati jong ublay bau bulay wala penon kam lagi missionary lagi riu pai ba jungi kilang do kyrduh ban wan bet yau sembai jong gajingai hagane snong jingsdang ni jingjia jungi
Parish apa shulong lai merpan, haswaban penlong eka jingat procession, la penmentai eka mas bakhoi the Reverend Father Richard Majau, Vicar General. Hadirin ke mas bakhoi kata hakan opai sngi, lara don buram eka sakramen bakhoi tam kaduan, daga jingat procession haka jingalam jungi Father Richard Majau. Daki pau hajar ngut kipa jung blei kibana kibalang shnong baper kila tu chakatega procession Eucharist, kaba isyong kun bat kaba iriu blei. Jesus Christ, what did you Joe play? Lambert just love Joe and see him a corn. Get on rain God but people roll. Rain God but people. For the Tobias, for the Ramba, Joe Parish Jongngi, for the Paulus, the Rakat, and the Master Corn, Yaki Paralindo, Secretarian but Sekamon, Yaki Sister Jongngi, Kyrpad Jongngi. Yaki nongpeit barang jong ke Parish, yaki longpa ki longkmi, yaki samla ki hybrid baro, yaki secondary perenukan hari ni kemas bukut, yaki kino yelam jungi ki badan hari ni kemas, isu ni kini kalan hari ni ke step, panbu yaki jinwai ke Rymphang nak kebentak ke Parish baro kuwai, hari ni keski ke ba ngin sayat yaki yaki Presiden Eucharist, ni diwai bagi pai ki jauh lei. Bagi prabaget jongi hangi bo Parish Barcelona kinyo ye kejinge ke beskam hak badai berke Eucharist bukuan. Indwai na kebentar di jitu ki oper indwai na kebentam kenika election ke memengi sejid ye ki nong bikman bo bling senang ye kenika jela ke juni nang kinyo ye ki nong bikman ki bahar. Hakatehi kasngi hadivine Mercy Parish Mauring Kane ilingdo saat Most Reverend Archbishop Victor Lingdo ilong ikongsan inong penmenta ba inong penyaj aka procession bakhut bat ka jingdan lang kiwe kilingdo kisestar kirang ba balang bat ki bahalor. Hakate kasngi ladan kumba live hotam ki khana ba yo pediang yaka communion baningkong bat ki samla ba pediang yaka jingben scam. Kate ka jingle niam ru ka isyong kun bat iriu blay hadu kata-kata namar bon ki pa jung ublay jong ki balang shnong ba pher kilawan da ka bara ikilama jong ki balang shnong kat ba kidang yad procession. Hai sakramen khutam sakramen
haka balang snong mau kham kabahap haka umdang Parish pan haka tika sngi lapen long ka procession Eucharist kabala shimbenta di kipat riunget ka balang snong lapen mentaya ka mas bakho de Reverend Padar Cosmos Jerwa ibade ipadar rang ba jong ka Parish umdang haka jingdan rengkat lang jong ipadar di tender lengkoi ibade assistant Parish priest haka no pai sngi lapen long ka jingat procession ban pendon buram ya ka sakramen bakho tam kaduan haka ba Reverend Padar di tender ilara don buram ya ka sakramen Eucharist bat buat sekipai riunget jong ka te ka Parish Kaseng samla Parish nong po man haka arphaway dari Rymphang Archdiocese arphulai kala penlong ya ka mas pakerpang nagbentaki kena banyale ya ka exam matric ber kelas 12 hau ni ubnai ban 1 kum ka jinget ban khot kyrpad umen se bakut ba undon bat kini ki kena ki banyale exam la turwa ya ka mas bakut dei padar Peters emle ibade I Parish priest ka Parish nong po haka mas la ai ka jingkur khu ba jingdwai kerpang ya kini ki kena ba kinyo ya ka jing persat na umen se bakut Haka khat prada dari Rymphang Archdiocese arphulai la rakhe ka jingsdang ya ka jingdap lai phulai snam ka jinglong lengdo jong ipadar Leo Mary Lindem I director jong ka Mystical Rose Prayer Center la penloy ka te ka sngi crowd ka mas ba khoj bala turwa de ipadar Leo Mary ha chapel Mystical Rose Nabakahima chomoblay kamday kilong kiwa kahima chomoblay kamday ka geography Jom kita kipot kisam hynrei kahima choblay kadei kadono jom kibangay bat kadono yom kibriu kibashashkor yakaktien kajomu mapibat mangaru idei kahima choblay kibadon harne mendagasni nagichaka kibachinay nagichaka kibagiwan magi baro idei kahima kajoblay Dekani kabau Jisu ang kileng bato yalap bagahima chomoglay kalachan. Badnanta shushu ujisu kwah bagata kahima kachomu kanlong barabor kahima chong kachingsu kanlong day banlong kahima kabadon tang kiching bagiching chanjar. Bagita kibabur yauglay kibabur yau Jisu kiday banyoru yakaching kyrduh bagaching Iing. Nakadagadaw mo ula om to pen kot ya kibapang, pen im ya kibaya, pen ko ya kibasanyang lengkot, beno ya kiksoy, kita kidigiching a. Nadu balas dang ya ka ayom len, kata nadu ka sngi balang ber depe, shem lala ban penloy ka mas bakhoj ha Mystical Rose Prayer Center, hynrei ha ka arpusan terik Rymphang da ka jingshim benta ki babon ki pa jong blay la penloy ka mas bakhoj bala pen benta da upadar Leo Mary Lindem. Hadirin ke mas bakhoj la don saka praise and worship. Badu kon, badu men siem bakhoj. Kajingaye try jongngi Jesus Christ kajingi joblay pa lebe kajinga salok jo man siem bakoy kadon rain kat bat pi baro Government ko para be tungin ya phai show try kaniga step bangen pan map na uy kilat kitam kiduna kirengkang ki palat jongi baro
jonga ublei sibon ko trai ben ye jinge jonga ben roy ye jinge jonga ben skep ye jinge jonga yarab yang ko trai bakan la ban imba bakan la ban le ba bakan la ban kala bumur lagi jumlah pas niu jonga ada juga por len ko trai jisu ngai di ya di yarab yang ko trai nilai yap namar jonga sarungan yap namar jonga yarab yang ko trai yarab yang ko trai Bada kini ki khubor la poish ka bakut jong ka thup khubor ni ai ka jing khuble phi baro ba phin kwat phin klan bat ni kyrpad de phi balada don ki khubor ba ja ki parish ni ki snong jong phi ba phin phah ni pen tep shingi hau te number padon ha screen jong phi khnang ba ngindang la ban pen mi man ka tayo ki khubor niam ka jela khuble shibun ubleun kar khui phi